Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Daki paus pangut gisamla jong ka Maukarwat constituency kilai shimmenta haka youth conference bala pelong daka United Democratic Party youth wing Maukarwat circle haka shnong Maukarwat southwest Khasi Hills district kabala long haka khatsantrik urumpang arhajar arpulai ubaranik tan lingdok tongkar ubalong ukertong jong ka United Democratic Party habakran haka ni jingalang ula IMCM iki samla bakim dei banduk mesim haka yok kam yok jam namar ba ka sarkar kala benshet haki company ban thungkam yaki brio haki tanat trekam ba pher ula kenturu iki samla ki ba angnut ban long kinong sengkam baki dei ban penon kam hong yala ka jong asam ka baki don khnang bakin dupla ban seng yaki kam la jong bat ban ai kam pateng pat shikiwe ki para samla ki badon yaki sam bat ki jing nang jing tibin kat kum ka jing kot bor ka jong ki haka ni jingalang lai shimentaru do president jong ka Meghalaya Filmmakers Association uba commander Shangpliang ubala kran shapang ka yok kam yok jam haki karkhana akplim uba Eugene Sanlingdo ubalong chief organizer jong ka UDP state youth wing uba kran shapang ka yok kam yok jam jong ki samla haki kam yele kai sports bat ki wei Maukarwat jongi hak bagi yok bandon hane nakaliang jong ka parti UDP. Badan bat ini ila ayat kawai ke definition dengan maklang dengan haying ngambil skop hai ong bagi kon samla idei kibadon ke Jakarta kepada duk khat saus nem haduk saus nem ni diong khat saus nem haduk saus nem ngan ya pair ya kene ke definition is ngau ya hap de mat is ngau biang kepada khat saus nem haduk saus nem idak sego yo somla on kumta se padang long somla se idak hap kerta ke masau posnem ngai don nak way ke definition bar ka way ke definition yo ong eu somla ka don ka way ke definition ko sotran bha bar ka ong somla la de ka somla udei ubreu la de ka breu ki badang kwa bam kiu haka jegeu kata ke definition jonga bat mangar on de way somla hanta gara-gara ta ke definition ko somla Ubarang ko martiu hakajigim. Tenam tayo fi baro kibaran hangne bak kibaran kwa martiu hakajigim. Pidai ki khon samla jo kajat benreu menta. Kumleshi mana ek jino nakat jong fi hangne hakaba nakaliang jongi baro ngisu yo musim ban yo bandon nakat fi ki khon samla jo ka party ki khon samla jo ka dong nathan ki khon samla jo ka ri ba jo kajat benreu. Kato kajing ong ki khon samla Higi kun salah pidei kalau way ngaku abang hari ni hap kerah ni baki kon samla kidei kamenta bat kalau way ki kon samla kidei nampak kamenta bat kumjoro nampak kalau way gidan kami ki samla menta bat gidan kami ki samla nak nampak kalau way namar kata pilong ki breu ki bakodor ki samla kilong ki breu ki bakodor haduk kata-kata kibalong naka menta bat kumjoro naka benta kalawen nyok kam sarkar barok kata kalong kabasisha ha ka manifesto ke jongi ha ka apel ke jongi ngela tho bani persang ban pentaulat thaulan ti ki khon samla jo ke dong kan bakin ya yok ban rongkam hati kam private ro ki babon ba ki kam sarkar menta khantam ka central government ha ka bai ki kam ki baret ki clerical job kila ai lembah ki rusimet lembah ki company hakaba kin thong ban pentre kam hati office sarkar ke phero phe lada kane ke yat kuma kelas lang baro kari India te ki babon ba ki company kin ya ban thong kam thong jam ya ki khon samla jong kari ba jong kajat ban reo baro be ki pen slor ban kwa berkan mau ki samla ban pli ki jemut ya berkhat yang pi ki baran idea ban sedang ni kena service provider ban sedang ni company hakaba pinwat yang kisamla nak kena dong kathan ban penrungkam hakikam sarkar ke phero bakin tre ki office sarkar ki babon ba ki sarkar
kinom khot application syu ban perlu kam ya no handai kin khot da ki company da kita ki private company ban ong to wan ra beriu ngi kata phongit ni ron kam pentre hakan ko office jongi bat kini ki private company kin sa recruit kin sa thong kam ni ta ki beriu bat ki sa bo hati office sarkar ki ba phe ngi ron kam hadu kata ban ngapun kan mau ji khon samla ki badan sa ki badan ke jingla jong ka dong ka than ke jongi ha ka ba kin phai khmat se ka kam ban pli ya kini ki private company ki service providers ha ka ba kin yo ban recruit ban thong kam ni ki breu jongi nang ne ban penrong kam ha ka ne ka sarkar Meghalaya ban ki sarkar India ki office sarkar ki ba phe ngin jindalas ko sarong ha ka ba ka sami ko wei company kawan I Southwest Khasi Hill service providers ngin singau temnat hanu ka tata ban kwa ba pi kade ka jaka jongi ka ba pendik bun e kinong tre hadu menta ngin padon mano ban organize kat ne jing shat jing klan ke jing bon kinong tre nak ka dong ka than jongi om padon ki pada sim khia ban organize ban penwat bela ya ki breu ki bom yo bela hoi kong badai ha ka bangin persang ban thau kam thau jam hi dala jong ni pen seluruh kita ro ki badan sa ban sedang ki sen kam la jong khnang ban yo ban ai kam om de ban wat kam hri ban ai kam hri ka badan kam syu kalong ki babon ba ki kam ki office sarkar ki badan kam ni ki breu ki jongi onla ban le eta na ka jiara jong ki ki service providers jing em ka bangalong menta ka bangaron menta lese kala banum urlong ladang la ino exi pule namar ong baganum wat kam sarkar ngam tharai bangan poi belong MLA mau kerwa ngimla bade i lepa ka to por barang khna bakan poi ka por bangan ong MLA mau kerwa balong minister jong sarkar Meghalaya ngim yo i lepa bang ta kan chia Henry ladang ngam don ka jingnang ka distab banga ino ak to por ban ong bangan nom pule na bangam yo kam sarkar ngam tharai ki pai ba nama kerwa kin ide yang aban je ban pelong MLA jong ka mau keluar konstitusi palo be bagi konsola phim yo e ka destiny jong phi you never know your destiny phim yo e pa phim tep pa ka e ka destiny ha ka mau bulai ubo ya phi ha ka jing em jo phi marwe kabaron kam e kalong tongin long ki ba klan ha ka jing long jong ni marwe mowe personally de balong ki ba klan ha ka jing em ka jong ni halong ka jing mot ka jing prakhat physically ron kam balong ki ba klan mentally ki balong ki ba klan haki berta baro jong ka jing em ki kam haki wei ki la ka ba ki sap ki phong pi don ka juk ka ade ka bamenta tengah ye hande kum usomla nam pajudan ha ka politics menno ngapo ya ka politics su lingba ki jinja ka basmusi ka bawan hayi ngasem ki jongi tandang ladon hakani kam ngasuk thu bakata ka imlang ka salang ka kamroy kampar ka dailimba kani ka pensam tengah wala ngala sim karai bangan num dan bentasyu banyu kun kum kertong Henry nga layai ne baka parti ngamdai tang president jong ka parti yang te apa mau plan circle ngadai chief youth organizer jong ka parti habaro ko wege jela tengah dokumen bandan bakani ke parti makani ke parti kadang kayang halai tili kinong rem ke baningkong makin ai kata ka jinsia ka kadar ka bakut ka basuba ka baar kin ai kata ka jinsia kadar ka basaiso berbalai kin ai kata jinsia kadar ka bompet siyang yanoru Tiaba poe siya kata kapang. Ngidon u presiden ramba jang ka parti. Bat kinong ikmat kibanya kun hakani ke election ka parti. Kiba kloy banyai snap yaki jengya peliu jumut para member jang ka parti. Tengah dokumen si kadai e. Dengan poe biang sekali kapang halor mengatakan. Ngapoy siya kata kapang sa kapang. Ngapoy siya kata kapang. Banang upiar tubol. Namar ngalayo ke kabu. Ngalong badan bok. Badan ukpa. Ubala dan pimbiang yang Anda kila jid. Menganong nong nikmat.
o candidate na ka parti UDP kano kadi sorong jonga bangan long ulong ikmat na matarajan benreu limba ka parti rulom bal asen ki long shwa ki man shwa jongi tekane kenti nashim ban kerpa ipi ki samla ki long keme ki long kpa ai kani ka kenti long kawai ka constituency ka ban no senyang halal kiwai constituency ki ban no senyang siya kani ka parti bahkan yo banyalam ya kani ka sarkar arjar arpulai barke ay ka bangala sutu hakajingya kelenti jonga kum usamla bailakai kajingjok kamwan simit kajingjok kaya limba kajingya kun beranda labit labiang anda pila ha pila yen pihak piyeng pensayok kajingjok to ai ba kisnem ki belayat kisan posnem belayat ku mangilayok kejela kinlong kita kijingya inti kejongi kung gajet ngreo mat hakanika arja arpulai nanget skem bakum ke parti ninyo banyalam yakani gajet ngreo mat yakani sarkar hi berok kawai